Kaseng ki samla pule ka Khasi Student Union KSU, kalalit ya kendu yu Director ka National Institute of Technology NIT, kabadon ha site sopen Sora East Khasi Hills District, haka arpun rew tarik unaitung arhajar arpun rew. Halor ka phang baki bor ka te ka school ba, kilabu kendon ki samla ka balong kum ka jingkhang ya ka hok lai lut ki samla pule. Haka jingkran no secretary ka Education Cell ka KSU usamla Eleric Kharjana ula keno bahadin baka KSU kalayo jingtem baka te ka school ba kalabu kendon ya ka hok lai loy ka balong persha ya ka riti sensyar kari India kilalit her sya ka te ka school ba bat kite ki kendon ki kentup ya ka compulsory attendance ka bakimbit bantau ki kenhun seng hapo ka school ba bat kimdei banishim benta haki jingya ki ba ki baydei bat ki samla pule kumta ka KSU ka dawano director baudei banwengi kite ki kendon bat baki samla pule kide banyo ika hok jong ki kat kum kariti sensyar karihi baro kawai. Mingkong hi liang ke KSU Education Cell juga CEC kelawan mentang sini banyak support Sora haba day bakini ke National Institute of Technology Meghalaya kepada Sora kejuan kejong keseng sini kalau minta katu kami ki Jinglet Donbor jong kenika Institute Beningkong kadi hakwa kalau haksan ki kena ya kawai ke undertaking kebalong bean ha kawa kala force ki kena bakimla bon voice out ki complain ki jongki wat bakimla bon thau kinu ki students body apo kanika institute lam da komta kin sabe ne kin sa terminate nangipo ka institute khabar kadon sok kuwi ka declaration form ka bakila submit ki kena baki ai bakin sign pada kenika declaration form hila ban iba ke close ke besau ke peniba kenika institute kala betha but ke penkong ikna baki kala long compulsory ki bakin habyo we dikata ka 6% ka attendance andre hajilong brio but kumki samla puli inget ba 6% ki ka attendance kalong dia nomor ba dan kitab kaba kum ki samla pulien la bundan jingpang jing sistem kindan langi kanu ka kamsusi ne kamsuba yeng asam dengan tray makan penlong compulsory nak kalian ke institute di kena bagi habit ban don ya attendance ke 4% kalong ke bomdai kumju hiru habangi keren bedeng buat ke undertaking nila ban iba kum keseng hi nitip ba kaan kedon constitution kedon ya constitution pila ban syam ba ki article 19 adu clause 1A 1B but 19 1C kadika freedom of speech expression but right to form any students organization make union de abang ipet ki NIT kum ko NIT tisi la bantep but fila ban iru baki doni la ka jong ko students council buat hangni mene ki ongi ba kidon ki management committee bala head deki professor but deki dean jong kanika institute hi Henry kay kabala pensulungo ini pan wat kaba kata hiru yaki samla puli kalong ba ya ka jimbom sha iki ban form likiwi pat ki organization but union kalong kebabian nomor kat kum berfipet ki bun ki Supreme Court judgment bala peni bari kumnadu kadang ko ke judgment ko bari abadai baka University of Delhi hang tu kila tho sai baka Supreme Court ka ai bor ya kinu ki student community bakin thau wat bandon ki organization la jong tena kaliang ka seng hi la ai por ki sitayong baki dei ban revoke lani ki di ban wengno mardor ya katu ka undertaking khnang baki samla puli ki jongi badan hang ni
kila form ki ki organization ne ki association ki welfare ki kuat ke kubur hi ke ba nakalyang ke education cell hakan ni ke wanra kalong ba ni pensung so ki institute but ki universities ba himshim day ban khang lani ban suppress ya kasur jong ki samla pulia da ka bapi khang ki bakinum yo lan ban pensai la dia lani bakin yo ban demonstrate ya kanu ka jengkwa ka jongki kum ki samla pulia kalian jongko seng hi boleh ba iwan hangim mentak ski ban ong bikin revoke ani bikin weng no mardor bangi la aipor ki sityo bikin weng ni ka undertaking kalong ba kisnam ki blalen adu usnam ada alpusang haga jingekran bagi samla ribok di presiden ki la ai ka verbal agreement bagi la ong bato kin pensange ndai ka kham dan kumata de usnam ada alpusan pan la bun ki complain ki bengyo ne ki samla puli ki ba de nang ni ka institute bagi ong baka bun ka jingduna ka infrastructure abade baka bam ka di kalek kawan ka jongki hang ni te karukom por baslam bunai me jor house lam ki flood dot ki kamera te dealing ba kita ki concern ba kitina pan kimyo shu kalan ban voice out kita nomor ba kaba lingkong hi kat bakim pat weng yang kini undertaking kena mla hi ban voice kataru nomor deki voice su kila ban shashim action kumui kumar te nakaliang kaseng ka jingon ka jongka ni mentang singi kalong bet ba ya kini undertaking ki di ban weng bet mardor apo sitayong kenang ba kisamla puliru ki badan hang ni kinyo ban express sila jong kinyo ya kalat ban pensngong ya lejong abade ka jing ka jongki ka bagi syam apo ka ni institute